mas mukui induai ni kapenta I Jason tak harmuti ba inyo no e jingko jingkia kapenta ki kasem jungki berkawai jur na kapenta iwini Susana Shela buat kamtam kapenta kun kentei berang judep ka bendon berbor jingko jingkia na kapenta I lari hun basayomait bade singka na kapenta gong ebot dekar ba inyo jingko jingkia kunjuru nata jingko jingkia jong iwanri basayomait na kapenta kasem jong I sarawan tumpuin bersangut kikun nanta I rilin kalwanyang bantu dia jing klein mensem na kapenta I register kalwanyang nanta jing kelah kapamut na kapenta Martin kalwanyang ban kelah kapamut na kapenta kasem jong I Maximus lingto badi antris dekar bakin donaka jing yasuk yasain bad eka jing I yaule jing ruai sang mas pui nomor lai spa lai country Shaduan trying in Kirenga Ha kakatang pa badukon badaman sem bakod. Amen. Ka jingi e jong try jingi u Jesus Christ bad ga jingi jong ublay lambat ga jing selok jong man sem bakod kinan rengkat bad pi baro. Kaklemat kebangiang hakmat keduan kedepat ke jungblay ko hanmen ko para to ke ingin kubur yalade bangilong kinong pop. Bat kacing kubur jungi bangi long kinong pop akmar ko jung utrai umab ki pop usaj ki pop jungi bat klempep ngilong kita ki breu ke blakre ban simbenta ha kane gajing laniam ke bokoj da gajing sngoreng ngin pa akmar utrai ngin pen mab na benta ki pop ki sang gajing baro ngapla haublay badan bor baro badepi ko hanmen ko para bangalale pop sibun da gijing perkat, da gijin, da gigam, da gijing leklet, da gijing le palat junga, da gijing le palat junga, da gijing le palat bakraw junga, namar kata ngakarpa de kamaria bukut, kabayai sa gatay sati, ya kangel bat kirukut, badepi kohanmen kopara, banduay na kabanta junga, how try ublay jungi. Ublay badan bor baro unis na yangi madalama bigi pop jungi unyalam yangi sya kacing embom jukut. Amen. Try Kendrat ko blaze na yangi. Try kendrat ko blaze na yangi. Kristo map ko Gonong penim jangi penim yangi Try can rat ko blaze na yangi Try can rat ko blaze na yangi Kristo map ko Kristo rap konong penem jangi penem bangi tongin ya duai giduai na gebenta baro kibreu kibajar kerteng ha ke kerteng jong ubernar bekut ubarangke ya kesngi borom jong ke jingkan mau jong u ha kene kesngi ubadayu abot badong hikai jong kabalang Koblay me ubala penlang yau abot bernat bekut ba unklang da ka jing shirham na gebenta ka ying jong me
kum ka jing shai ba me batan shan ha ka balang chung me trai balang ba ka jing sai lam chung u ngiru ngin rahem da ka ju kaman sim bat bangin yai barabor kum ki khon jong ka jing shai daw trai jing yu Jesu Christ kon chung me ubi mat basan sha ring kat bat me ha ka jing long ka we jong kaman sim ba khut u blai junam la junam amen. Ka jingpule na kitab kinong bisyar. Kalnong bakandai kadkot banrew ter hado khatsan. Ha katakapor baro kinong Shechem kilayalum lang bad kabet milo baro. Bad kilayalay bantungs iem yaw Abimelek hajan uding pti ubadon hajan umaw bena uba ha Shechem. Habalayatho yakata hau Jotham ulalaikiu bad layeng hakliar jong ulum Gerizim bad ula pertajam bad ula ong haki tosha skor yanga phi konong Shechem bau blay undup skor ya phi kiding shisin kilayalek ban pensle ya usiem uban sensyar halor jengki te kila ong hauding olip to sensyar halor jongi henrai uding olip ulai jubab yaki hato ngan ino yala kakleng da kabala ai buram yaki blay bat kibreo ban sensyar ladu halor kiding nangta kiding kila lej ong ya uding dembor ale mapi ban sensyar halor jengi henrai uding dembor lai jubab yaki deimo bangan ino yala kajing tiang bad yala uso ubabang ban sensyar ladu halor kiding te kiding kile ong ya uding sawan ale mapi ban sensyar halor jengi henrai uding sawan ulai jubab yaki hato deimo bangan ino ya kawain jonga kabapen kemen ya kiblay bat kibreu ban sensyar ladu halor kiding hang tabaro kiding kila ong ya uding sia ale mapi ban sensyar halor jengi te uding sia ulai jubab ya kiding lada ha kajing syania pi pensla yang aku musiem halor jongpi te aleken banri tengan hapo serngeu jonga lada omdai kumta kadeng kamat me naudeng sia bat kan bamlut pon ya kikedar ka Lebanon kaktien jong try Sama kue nomor Druspa Kendekusa. Druspa Kendekusa.
halor usyakli jome batu hikaya ngaya kiriti nyam jome Haleluya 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 Utrai dan rengkat bat pi Engkau berfiru Kajing pule na ka gospel bakoy kat kum o Matius. Kabrom hame utrai. Hakata kapor u Jisu layatu ya kane ka farsi ha kisandran. Kahima beneng kaya sriem yau trai ka bris awan ubalami dang step rengap banwer nong trai ha ka bris awan jong u. Enda ulayakut bat kinong belas ngi shidenar shisngi ulapha yaki sha ka bris awan jong u. Ulami biang kum ha ka kenta ka balai badalayo i yaki breu ki bayang kai hayeu te ulong haki piru kiletre ha ka bris awan bat ngan siu yapi kat badai hok kumta kilalet ulami biang kum ha ka kenta ka ba han reu bat ha ka kenta ka ba kendai bat ulale kumjo ha balajan ka kenta ka bakat wei ulalej biang bala syam ya ki wei pat ki breu ki bayang hangta badul ong haki balei pia penlut ka ya kapor hang ne baro sisngi kila jubab namar omdan bawer belayangi te ulong haki ki mapiru letre ha kabri sawan enda lajan met utrai kabri sawan ulong hausordar jungu ki khot ya ki nong bela bat siu bai nong ya ki sedang na ki ba wer khadu hadu ki ba ningkong haba kitu ki ba wer bela tang na ka kenta ki ba khatwei ki lawan wei pa wei na ki ulayo bai nong shidenar kumta haba kitu ki ba wer ningkong ki lawan ki latharai ban yo khambun hanrei makiru kilayo tang shidenar marwei enda kila pediang ya kabainong kila knyum persya ya utrai ki yaong kine ki breu ki belawer khado ki latre tang shikenta panban pi la ya penrangkat ya ki batngi ki batrei baro shisngi bat ki basha ya kashit kasang Hanrei ulapai ktin hau wei naki kolok ngam sem la klop yepi hato pim sem la yakut bat nga na kebanta shidenar te to sim ya kabadei ke jungpi bat khilai no ngarai banai ya une ba khado kumba nga ayepi hato ngamdon hok banle katba ngamon ya kata kabadai ka jonga ni pibishni ya ka jingkoloj mensem jonga kumta ki bakhadu kinlong banengkong bat ki banengkong kinlong khadu ka gospel jong utrai ka jingiro yame ku Chris Kohan men ko para haba ngipet yala ka jong ka jing im ka bangi im man kasngi kum ki khon ki jong blai kum ki khon kristan habangi yanu jor yala de bat ka gospel ka bangi dang yo sngo menta ka badai na ka gospel jong u Matius klanong ka ba arpo ka lan ka ba iwe hadu kadhan riu ngilap bat ngisem yala de ba ngilong kum kine kibriu kibawan trei nadu ka kenta ka benengkong kibalaya kot layarai ya manjur lang bat utrai jong ka bris awan ban trei baro shisngi ban yo e ka bainong sidena ngilong kumaki haki ar banta ningkong ngilong kumaki namar ba ngi la trei hakabri sawan jong utrai
hakanu kono ka banta ka bangi trei ngi la trei bun snam ngi la trei bun kanta bad ngi long kita ki briu ki ba pendap hok yala ka jong ka kamram ngi le ya ka e ka bangi dei ban le kum ki khun kristan kum ki khun jong ublei kata ka dei ka jinglong ba yasriem jongi bad ki ne ki briu ki ba wan trei nadu ka kanta ka baning kong bad ka banta ka bahar ka bangi yasriem bad ki ne ki briu ki ba wan trei nadu ka kanta ka baning kong ka dei ka ne ba mangi habangi yo i ba utrai u ai jingkerku ya kito ki briu ki ba dang shu wan long kristan lane ki briu ki ba dang shu dang ya ka jing im ba bah jong ki yo ya ka jing e ka ki yo ya ka jingkerku ni knyum panban ya ki ni knyum panban yo trai kane ka dai ka jing long ka ba ni don habangi penyasriem ya la de bad ki ne ki briu ki ba wan trei ha ka bris awan jong utrai nadu ka kanta ka banen kong pekmi yalade hato ngidon em kine ki arbanta ngat harai ba lada mangi ngidon habro atli kine ki jinglong ka khot ka wer yang abade phi ko hanmen ko para ban pen kala yalade bat ban snutho ya ka e ka ba utrai jisu kwa ban hikai yang abade phi lengba ka gospel bamanta ka sngi ka jinga e ka jingkurku ka jong utrai kham tame ka jing suk beneng ka bau trai ulawan ban ai la ne ban ra na ka banta junga ba jung phi ka dei na ka banta baro ki jaj ben ru kulum ya baro om dei tang yau to ubriu balong kristan nadu dangkha hadu ka sngi jing yap ka jing long temben ka jing long rang ba jungu om dei tang na ka banta uto kristan ubalong kristan shisngi ne arsngi henry ka jing ai e ka jung trai kata ka jing suk beneng ka bau trai wan ra ka dei na ka banta ki to ki briu ki ba pediang ya ka ne ka jing ai e ka jung om dei na ka banta ki to ki briu ki ba kantat ya ka jing ai e ka jung wala danga im ka jing im junga shis pa arposnem la dangam pediang ya ka ne ka jing ai e ka jung trai la dangam pediang yo trai ha ka jing im ka junga kham tame ya ka e ka ba mo u la pensu ha ka danut ha ka jing mur ka jing perkhat ka junga wala danga don ka ta ka jing snuthu ba trai utrai ublei unong suspa unong panem ubadei mesaya la danga snuthu ngakan tai no klempep ngadu no ya ka ta ka jing e ka ba trai wan ra la ne ai na ka banta junga yo le si mangi menjang la long kristan da ki po posnem ni la long ki kristan catholic ni la long ki khon ki jong blai ni la long ki breu ki jong blai yo le si ngi khmi lenti haladi ba manga ngala long kristan katnesnem ngala tre na ka bantau trai ngala tre na ka banta ban pen priang la ne ban panyar ya kai ma ka jong blai klempep ngan yo ya ka jing em bom chukut ha klempep lada manga ngale hok yala ka jong ka kamram lada manga nga im hok nga im ha yala ka jong ka jing im kat kum ka ta ka saindur ka bau trai ula saindur na ka banta junga ngamdu dalele ya ka jing e ka jing kurku ka jungu lane ya ka ta ka hima beneng hanrei ko hanmen ko para lada manga mapi ngilong kum kine ki breu ki banengkong ki bang ngilong ki breu ki barsap ki breu ki babishni ki breu ki bapihun ki breu ki bawadong klampep wala da ngalong kristan wala da ngatrei na ka banta ka jong trai hakas ngi bakado utrai un song jingai nanga namar melong kristan tengdap melong unong trai jong kabalang tangsu pendap rukom namar me klamle ya ka e ka ba nga saindur me utrai ula saindur na ka banta jong ajung pi ban im ka jing im ka babha om ka jing im ka babishni om ka jing im ka badan ka jing pihun om ka jing im ka ba penram ya ki wei om ka jing im ka be im ka jing imarsap ha ka jing im ka jingi ha ka jing long ka jingi ha ka jing turai ka jingi hanrei yolese kumangong meni ngiyu i ba ki briu don ha ka klemat ka ba kadu ki pediang bat ki snuthu ya kata ka jing shai ka jing utrai ki pediang bat ki snuthu ya ka jing e ka jong trai ki pediang ya ka da ka jing khut mensem bat ki im ya ka shisngi ne arsngi ne yole se shikanta kanta
Kito kin sayo ya ka jing e ka jing kurku ka jong trai. Kata ka bangi haban skutu ko hanmen ko para. Ka jing ai e ka jong trai, ka jing isne ka jong trai, ka jing kurku ka jong trai, ka dei kelum na ka banta baro kito ki briu ki basnut ho ya ka bat ki ba pediang ya ka bat ki ba im ya ka ha ka jing im ka jong ki. Ko hanmen ko para ka na gasngi pusan pek bat kmi yala ka jong ka jing im. Mangama pi ngilaya pediang ya ka ne ka jing e ka jong trai. Ngilaya pediang ya ka jing e ka jing isne ka jing. Ngilas nutu ya ka hato ni pediang hok na em ya ka ha ka danut ha ka men sim ka jingi hato ngilai im na em ya ka kat kum kata ka saindur ka bamu ulai saindur na ka banta jonga ba jong pi. Ni khabib lai jong ki khmat ha ka ne khlemat ngi duai ban ngi pan ka bor no trai. Ai bo trai ubalawan ra ka ne ka jingai e na ka banta jungi khamta me kat bangin pon kre ban pediang ya kata ka jingai e jong ka jing sut penang ha ka jing em jungi ngin le hok ngin im hok ngin pendap ya kata ka saindur ka botrai ulamang na ka banta jungi bangin treasure ham na ka banta ka hima ka jungu ban yo ya ka jing im bom jukut an yuro ya Jesus Christ. Amen. Ngin yen ngin pelai la ka jong ka jinget nganget hau blai ukpa badan bor baro unong trao ka beneng bat ka kendau padahal Jesus Christ kun ba marwe jungu utrai jungi ya balapon do man sim bakoj ya balakana kamaria thesati wal shala ben hapo piantus pilatus la sanar pna yu la yap la teb yu la yar shik bayap ula kiu sa beneng usong sa kaman ublay ukpa badan bor baro nang tawan pat ban bishar ki be mit ki bayap ngangay dahaw man sim bakoj hakabalang katolik bakoj haga jing selok kerukoj haga jing map yakipop haga jing mi pat kado pat haga jing em bom chukut amen. Lai sprak fra pusat. Duai ko para baka jing kenya junga ba jung pi kan long ba pedang hona kemadu blai pa badan bor baro. Trai pedang kenya na kti jung pi na ka banta ka jing ro bat borom bat kerteng ka jung u ka jing mentoy ngi bat balang ba ko jung u baro ka wei. Ngi terwa ha ka borom sim jong me ko trai ya ka sakramen jong ka jing ya tali bat ka jing suk. Kat bangi rakhe ya ka jing kan mau borom yaw abot bernat ba ko ubriu bakrau kanam hakaktin bad hakakam ubatrei teng e ban wanra hakabalang jongme ya ka jingsuk bad ka jingyatali dau Kris utrai jongi amen. Utrai udan rengkat bad pi token tiu yalaki danot tongin utrai ublay jongi dasha kalong basong hok bad ka badai ka deiti jingi bad ka jingpen em yangi haman lakapor bad ka chaka banai ngo yeme ko kan rat ko pa bu khoj ko blai badan bor bad bom jukut
leng bau trai jungi u Jesu Christ namar kumba hakasngi buram jong urukhoj jong me u Bernard abot me ai jingkmen hakabalang jong me kum taro me pan klan yaka dakanuksa jong ka jing emba khoj jong u me hika yaka daki kentin ka jing yalap jong u ban me ai haka ya ka jing yada jong me kum ka jubab ya ka jing duwai jong u bat kum ta rengkat bat ka kenhon jong ke angel bat ki rukhoj ngi ruai ka jing ruai jong ka jing ya ro ya me bat ngi pan bana klem sange Aku do try, aku do blank ipai, blank bat percaya kidam, dak kaburam jong me. Wayo sana syajrong, wayo sana klem kun, wayo sana you lejunam ya royu tabawan aka kerteng utrai neng bat pertai kidam dakaburom jong me rayo sana syajrong rayo sana klem kun rayo sana yublei junam Dasha melong bukot katrai katame jong ga jingkoj baro namar kata ngikerpat yame to pen khoj pen kantang ya kine gi jing terwa jungi dak bapa yaman sim jung me kum kamjer alor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ hakapor baladi no yu badala kamon snobha ula pdiang ya ga jing sha sutom ula shim yukpu bat kebaingu yame ula kedia yu badal ai hala kisenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga ya kabayan IT na kabenta jongpi Hakaju kurkam endalalaya ulashim yakukuri bad kabaingu biang yeme ulai halakisenran uong Toshim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai bat bom chukut ya ka ba en penmi na ka banta jongpi bat na ka banta ki babun na ka banta ka jingmap ekipop tole ya kane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing e Kata sing bagi Ibam yune upo Kami dengar kare kakuri Ipen na kajing yap jong me ko try Tadadu Namar kata ngi bapan menta ya kajing yap bat kajing mi pa jungu ngi terwa hame ko tra yukpo jong kajing em bat yakukuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar malanyeu yangi babit ban yang akma jung me bat ban sakri me dak bas ngoret ngi karpat me bangi ki bayo banta hakamet bat kasna mukres ngi long ki ba lapan yetali ka wei daw man sem bakoj token mau ko tra ya kabalang jung me kabala priang hasatla ka perthei bato penjana ya ka ha ka jing it rengkat bat ulio ukpa ba ko jingi uwalbat ubishop jingi bat baro ki lengdo to kan maulem ru ya ki hanmen ki para shenrang bat kan thei ki baliyatia da ka bakermen ya ka jing mi pat
Badia barok ki balaklat no aga jing isne jong me. Top diang yaki sha aga jing shai ka khamat jong me. To isne yang ibaro ngi kerpa dia me. Baringkat bad kamaria te soti bakhoj kakmi jong ublay. Ujisa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bad baro kerukhoj. Ki balapen snu bahaya me pateng la pateng. Ngilong ki babet banyo bantalem ha ga jing embom jukut. Bad bangin iro bad pendan burom ya me daw kun jong me u Jesu Christ. Dau lembat u badhau kan long hame bleu kpa badan bor ha ga jing long kawe jong men simba khoj baro ka buram bar ga jing ro junam la junam amen. Kumlah hukum yang ngi daw nong penem bat kumlah hikai ngi dak tin blai ngi no banong kokpa jungi uba habneng kalong ka khoj akarteng jongme kanwan kahima jongme kalong kamon jongme ha khendeu kumba beneng to ayengi mata ka jingbam jungi ka bahala kasni batama yangi kerengkang jungi kumbang rogi ma bi balas new yangi padwat yalam yangi sha ka jingpan shoy henry de panla yangi na ka basneu to panla yangi ngi kerpat ko try na ka jing snu baro ha ka jing sbun jongme to ai jing suk jing sanya kisngi jungi Kenang ba da ka jing rap ka jing isne jume ngin lai barabor na kapop bangin yo jing da na ka jing janjar baro kat ba ngi deng ap khmelenti ya ka jing kerman ba khoj bat ka jing wan pat chung nong panem jungi u Jesu Christ Nama ka jungi kalong kalima ka jungi Kodra Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk ngai api ka jingsuk junga ngai api wat pe yaki pop jungi hanro ya ka jingai jong ka balang jong me bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ya ka jingsuk bad ka jingatali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubim bad basan shar junam la junam amen ka jingsuk utrai ka dan barabor rengkat bad pi ong ini terwa ya ka dak ka jingsuk iwei ha iwei bad ka jingsuk bad pi ka jingsuk bad pi Hakmi kun lang brod jong blay hakmi bakit na yaki pop jong ka pertai suk yang i bala sakhat sha kana ke jing khawai jong ukun lang brod okan rat nan sung hak man ru ma po ka yin ke chunga an re shong tan ktin kaman sem chunga kan sakhia hi kamat pat kasnam Kris kan re bat kan lam ni sha ka jing hembom chukut amen. Chris.
Gok pa bahabaneng ai bagajinge banalai angi hau khun jung me Jesus Christ wahan men jungi bat kathaleding jong gajinge sbon kan kalang hagdano jungi daman sim bakhoi kan kersiu biang hangi ya gajingkermen bala kerku nak banta gajingwan kahima jung me ai bagajinge e jung me kan pen kaladur ingi saginung lur lengka bom ju shong thaj ban bet ikisambai jong ka gospel ai begitu kesembai ken penkeladur na syapok ya kejad benril badi kepertai mariang baro kawai ha kejing kmelenti bati kena ya kebeneng matamai bat kepertai batamai ha banda daki bojong peman laweng no kaburom jong me kan tansan junom ai bagajing e jong ke jubili kan kersubiang hangi ke pilgrim jong ke jingkerman ya ke jinganglut ya ke tia jingkan sel happening ai bagata gaju gajingai e kan pensapriang ya gajing keman nong suspa jungi setelah kapertai same koble jungi balakurku junom kan long keberam gajing ro junom amen ko pa jungi ba hapneng kelong kebekoj kerteng jungi kelong kemon jungi hak kendau kumba hapneng kang jungi kumbang irogi mabi ke balas neu yangi adwadi alam yangi sa ke jing pensoi hanrei depan laj yangi na ke bas neu amen kublai kamaria kabadab da ke chingai e utrai dan bat pha balakar ku ya pha na pedeng kem thei balakar ku yo so ke po jong pa jisu kamaria bakho yok mi jong blai to duai na ke banta jingi kenong pop
Menta pada kepor kecengiap kecengi amen. Kaburam hau kepa pada kun pada mensim bekut. Kumba kelalong hakba meningkong kumju menta pada barabo jenom la jenom amen. Kumbau kepa uit yanga kumtaru nga it yepi. Do yai sa hakajing it junga uang utrai. Do ngin yaduai. Toai bakane ke jingbam jensa kabangi layo pediang hakasngi burom jong ubernat bekut kantrai kam hangi kotrai kenang ba endala ai bor da kanuksa jengu balayo jing pensai da ke jing hikai jengu en kring yangi sha ke jing e jong ka kten jong me kabalawan lengdo ubemat basenchar junam la junam amen. Utrai dan rengkat bat pi. Ublay badan bor baro unkur kuya pi. Ukpa badakun pada mensem bakut. Amen. Tolay suk ij bat sakri utrai da kajingya ij jong pi mar kaliang. Is mo ya blay. Lai spa arkusar. En jag har ju try Jesus Christ.